Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi di meri no ganti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Wanya kendo ki MLA ka Congress na Assam ya menteri ki kampo yeng ka sarkar Meghalaya banyak kren halor ka jingshingan jong kinong belai ki ban Assam ki barang sakut ha pedeng ka jingkulmar ha Meghalaya. Ka sarkar India kala bathaya baro ki jilla ban thau ki kin hun trekam ki bakirki ban te lakam ya ka jing saphyang jong khnyang jing pang coronavirus. Ki thai lekai cricket ka India ki nyakun prisha ya ka Australia ha ka cricket T20 final ha Melbourne. Ki khubor ki babnia. Kakin hun jong ki MLA Congress ka bana Assam nin ka singi kala kan tu ya ka sarkar Meghalaya ban pentikna ya ka jing poisuk poisan jong ki nong belai ki belong trai na ka jila Assam bat ki badang sakut menta ha Meghalaya na mar jong ka jing thut ha ka suk kasan. Ki MLA ka sing Congress na Assam ki bakan thop ya u Kamalakhya de Purkayastha Rup Jyoti Kurmi bat ka Nandita Das kilawan ya kendo ya menteri ki kampo yeng ka sarkar Meghalaya uma lakmen rumboi bat kila kerpat ya u bo unshimi kila trekam ban yarap ya ki. Katai ka kan huan kala kendo ekrandu bat kino elam ka sing Congress ha Meghalaya ha ka ba kila kan tu ya unong elam kalyang persha Dr. Mukul Sangma bo unshim khya ya kani ka kam. Kanandita Das kalay thuwa ha kinong pathay khubor ba kiladan shibun ngut kinong balasngi ki ban Assam ki batrey ha ki bantaba pher jong ka Meghalaya kan thup ru ha ichamati kidang don di ki hajar ngut ki badang sakut ha ki jaka trey jong ki badde namar kani ka daw ba kinong hilam ka Congress kilawan banyak kendo khnang ya ka sarkar Meghalaya ba kan kit khyalem banle ya ka badan kam. U Subdivisional Magistrate Sora Civil Subdivision ula penjensur ia ka curfew hopo ka kendon an shispa saw pusaw CRPC habaro ki jaka ki bahap hopo ka Sora Police Station nadu ka por prabaje minstem hadu ka por hnriu baje janmit ha ka hnriu trik ulber bat ka curfew kan tre kambiang nadu ka por hnriu baje janmit tat hadu ba andapan benada ka muipan. Ha ichamati la penjensur ka curfew nadu ka por prabaje hadu shipho baje minstep tat hadu ba andapan benada kumuipan. Ha kithanyi ba hap hapo ka Shela Police Station Telap Police Outpost bat ka Bholaganj Police Checkpost la penjensur ka curfew nadu ka por prabaje minstep hadu ka por arbaje no phaisngi ha ka hendreu tarik uleber bat ka curfew kan tre kambiang nadu ka por arbaje hadu bandapan benada kumuipan. Ka sarkar India min ka singi kala panbana ba manla ka jala ka diban thau ki kun hon trekam ki bakar ki ban sumar batte lakam ya ka jing saphyang jong ka khlam coronavirus haba yakren bat ki no pathai khubor ha Delhi u special secretary jong ka tanat ka ba pet ya ka kot ka khya u Sanjeeva Kumar u ong ba la lab ba arp khandai ngot ki brieu ha India kla yo kem ya u teu khnyang jingpang laingot na pedeng jongki kila yo jing sumar ka babiang bat ki lakon ulai thuru ba la test ya lai hajar sans pa saufu arngut ki badan jing siir na ka te jingpang ba la shem ba lai hajar sans pa khat laingot kim shim dan satya ya khnyang u menteri ka sarkar India u pet ya katanat jong ka kot ka khya u Dr. Harsh Vardhan minnin ka siu la pentip ha ka ying dorbar thawan Lok Sabha ba ka sarkar kala shim ya baro kila trekam banyada na ka jing saphyang jong khnyang jingpang coronavirus la bot dia ne ka trek ta man la ka si de u menteri rang badu kari bat u menteri jong ka kot ka khya ka tuna trekam ka ba khmi ya ka kot ka khya kala penmi shibun ki jing bana ya ka ei ke bade ban le bat ka ei kabadi ban kiar banyada naga jingpang COVID-19 labatha yaki bri baro baki di ban le khot bhai ladi bat penmilian man sat laki kiti da ka sabon man la kapor yaki kot jam bapenan kam ha ka bapen kho iladi di ban brat ha ka tin brat syndrome ka badan bat ka jingtam daka bhai la ka khmut bat ka shintur ha bajrho la ni sinria bat lit pen i ha ki doktor la dadan ka jing sngo shitom ha ka met ka phan ladadan kinu ki jingkili ki papiko ajing pensyai philaban phone ha un number not iwe r lai khandai nyau pra not sau hnriu lani email ncov r hajar khandai ha gmail.com kani ka khubor ka wan shpi na All India Radio Shillong. आज का भारत जानता है कि जब देश की बेटी खड़ी होती है तभी जीत बड़ी होती है। जीत रहा है देश नारी को सम्मान देकर, शौचालय बनवाकर,
शौच सुबह के अंधेरे में जाओ या रात को, शौचालय बना तो अंधेरा छटा। जीत बड़ी कर रहा है देश। उज्ज्वला योजना से महिलाओं को धुएं से आजाद कर। रसोई से तो बस अम्मा के खांसने की आवाज आती थी, अब देखो गुनगुनाती भी है। जीत बड़ी दिख रही है ये जीत जब घर हो रहे हैं महिलाओं के नाम प्रधानमंत्री आवास योजना से। पहले सिर्फ नाम की घरवाली थी, अभी सच की घरवाली। 8 करोड़ गैस कनेक्शन, 11 करोड़ शौचालय और मुद्रा योजना से 15 करोड़ महिलाओं को लाभ। भारत सरकार के ऐसे कई कदमों से ये साबित हो रहा है कि जब देश की बेटी खड़ी होती है तभी जीत बड़ी होती है। जीत बड़ी हर एक काम देश के नाम, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। Kini All India Radio Shillong kabawan lam Shapia ke Kubor. Kasorkar Assam ka ong babon na kikarhana kim tre ban baiting ka Assam na marjong ka jingi persya ya ka Citizenship Amendment Act CAA. Haba ay ka juba bahaki yang dorbar thawan minhin kasngi u menteri ki kam karkhana jong ka Assam u Chandra Mohan Patuwari ong babon ki company dawai ki balatmu banwan sya Assam kila sange no ka kam na marjong ka jingi CAA. Wala kata na kaliang jong sarkar kadang persyang katla kadyay ban penslureki ban perkat biang sasisin. Upatuari uong ba ka sarkar kala penyo kam hadu lailak ndruphui hajar ngot kibriyo hakini ki saus nembalala hakaba bon neki kilayo kam haki karkhana ba kumjuru da ka baseng ki kam la jong. Kinong khayi ka ampati West Garo Hills hapo ka jingalam jong MDC ka Boldamgre u CV Marang Kilabu dak jingkiri halor ke jingkhot tender ban yo basah ampati Horticulture Market Complex ya ka balakhot dak Garo Hills Autonomous District Council. Ketika kenhuan kelapan ken mau ba ya ketika yeng la tei dak sarkar ling ba ka tanat horticulture. Ha ka jing ujor bala pha dak jing tho asha secretary ka GHADC kinong khai kelapan tip ba ka tanat horticulture kala dep yakut nadu khamashwa bat ka ampati market committee ha ka ba kala benchet ru ya ka jingkit khli ban sumar bat penne ka jing khoj ha ka te ke yo bat ka jing bha ru ya ki basa ni ki dukan ha ka te ke yo. Wala kata kinong khai ki ong balada ka sarkar kala IT ha ka district council ban khot tender thamai ki bor penya jong ka district council ki de ban prakhat lang ya ka jingnon kam ba ka bha ka myat jong ki nong sing yo barim ki ba long try na ampati bat ki ba yo jakpo na ka te ka yo. Komisi Bintana ka jing rakhe ke International Women's Day ka Northeastern Hill University Shillong kan rakhe le ekmen ya ka te sngi buram minta ka sngi ha kam rajing lang jong ka te school ba ha ka ba ansadan lang ru I Dr. Kong Ampurin Lingdo MLA kum ka kong san. Haka jo ka puar ka Geological Survey of India GSI Northeastern Region Shillong ru kan penlong ya ka jing rakhe sngi buram juki kin thai minta ka sngi da ka ba penlong ya ka seminar ka ban kan thup ya ki jingkren halor ka hok jung ki kin thai ki an ki be dai ki kin thai na ka jing sha le thombor ha ka longren yang jung ki ha ki jaka trei ka jing ai jing hikai halor ka breast cancer bat ki we kinsadon ru ki program ha ki benta ba pher jong ka Shillong ban rakhe ya ka International Women's Day. Ka India kanya kendu bat ka Australia ha ka jingi khon World Cup Cricket 2020 final ha prengi kinthai ka banlong ha Melbourne la sngi ublei. Kadai ru ka sngi ka bai tingkho ba ka sngi buram juki kinthai ha satlak por thai la ni ka International Women's Day. Ka India kala yo bandung sha ka final T20 ha ka sen ka bning kong e ha ka ba minta ka wat kala shu job klem sange ha ki jingi khon ki ba kham hashwa. Ko Australia kala penlie me ka South Africa da sanran ha ka semi final. Ka Business Advisory Committee jong ka ing dorbar thawan ka Meghalaya bala penya du lampang ka yeng ba met ba lingdo kala shimi ka rai ban beteng biang ye ka dorbar na du ka khatlai trik ulber hadu ka arab san trik ulber menta ka dorbar ka nongno tang khandai sngi ha ka jaka shipo sngi long tre khamashwala rai ba ka yeng chang dorbar shipo sngi ka tana du khatlai trik hadu arpun ru trik ulber namar jong ka jingjit nong mikma thamai sha ka ing dorbar Rajya Sabha na Meghalaya ya ka bala bosngi ban penlong ya ka jingthap vote ha ka arpun ru trik ulber la penduna porno e ka dorbar shisngi ka jingthap vote ha ka arpun ru trik kan long na du ka por khandai ba jemen step hadu ka por saw je janmen bar ka jingnyaw ki vote kan long ha ka te ka jo hi ka sngi ha ka por san baje janmen
Katu kuni ke kubor kelakut bakalawan shpi nak All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kubor prabaji nginyeso baka Delhi Station na kamenta ka kubor ha kaktin Hindi ban penbuat ka kubor pareng ha kubor pra khatsan minit. Bara kubor prashteng ngin pai ben shak ni ka station ha ba pinyo asngaw ki kubor na kathan chatay lam mi. Kani ka All India Radio Shillong.